Sa shisien ngi lah ban ïaroh lang, ban ïaroh, ban ïaroh bad ban kyntiew nam ïa ka kyrteng jong U Jisu. Kane baroh ka dei ka jingaiei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar ha kawei ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei, ynda U Blei u la shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ngi, hangta ka pyrthei ka kulmar. Ngin ym ïoh shuh ban shong ha ka jingshakri lang. Ngin ym ïoh shuh ban mane ban pyndonkam ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin ym ïoh shuh ban ïaseng lang ha u lum, hynrei ha ka mynsiem bad ka jingshisha. Te kane ka por mynta nga ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei naduh mynne ka step kaba ngi la rung ha kane ka shnong, ha kane ka jaka. Ngi sngew, ngi ïohi ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Namar shibun kiei ki bynta kiba la dep ban leh. La long ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Ha ki arngut ki shakri Trai kiba la senior ki jong nga, kiba la kham heh ha ka snem, kiba la kham heh ha ka rta, bad kiba la kham heh ha ki liang baroh, kiba la kham ïa ka jingmut jingpyrkhat. Lehse ngam lah ban kot ma ki ban kren na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngi skhem katba U Mynsiem U Trai pynsleh, katba U Mynsiem U Trai pynshah bor ha ka jingim ka jong nga ha kane ka janmiet, ngan kren na ka ktien ka jong U Blei. Bun sien haba nga ïoh program ïa kane ka jingstad ban kren. Kum khynnah, ha ka jinglong khynnah, nga tieng bun sien ban kren na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei haba nga phai sha ki briew ka jong U Blei, ba la leit noh, la ka long u David, u dang dei khynnah samla, la ka long u Timothy, la ka long u Jeremiah, Jeremiah la ong U Blei, wat sheptieng, wat ong ba me dei khynnah, hynrei ngan buh ma nga ka ktien ïa me. Tei ïa kaba tei, pyntwa ïa kaba pyntwa, bad thung ïa kaba thung, ong ka ktien ka jong U Blei ïa nga. Bad kane ka janmiet mynta nga ïeng da ka jingsngewshlur ban kren na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba kane ka ktien kaba nga kren mynta kan don ka bor bad ka long kaba kyrsiew thiah ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ka subject ruh kaba nga kwah ban ïakren, ban ïapuson lang pdeng ka jong ngi ka dei shaphang ka jingïohthiah. Ïa kane ka bynta nga la dep ban kren teng ha ka por ba ngi leit ban visit ha ka jingïaseng samla ha Shangla. Hynrei shah ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba thymmai na ka por sha ka por. Ka long kum kata ka ngap kaba ïa dang bang, kaba ïa dang bang, ka dang thiang, ka dang thiang. Shah ha kane ka por, ha Shangla ngan kren ha kawei ka angle, ha kawei ka liang, hangne ngan kren ha kawei ka liang. Kaba phi lah ban shem na ka gospel, shithi u Paul Apostol sha ki nong Ephesus ka lynnong ba 5 ka dkhot 14. Shithi u Paul Apostol nong Ephesus ka lynnong ba 5 ka dkhot 14, ka ktien ka ong kumne. Naba kumta u ong, to phi joit me uba ïohthiah, bad to mih ïa uba ïap, te U Khrist un pynshai ïa me. Te leit Trai na ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien Trai wan ha ki kjat ki jong ngi. Ha kane ka janmiet Trai, ma ngi kum ki samla Trai, ngi wan ban pyndonkam ban ïaroh kyrteng ka jong me, bad lem bad ka balang, ki tymmen basan, ki rangbah, ki hep ki barit Trai. Tang na kawei ka daw kata ka long ban pyndonkam ban tei ïa ka ktien ka jong me Trai na ka por sha ka por. La ka long ban mane ïa me la ka jingrwai, la ka long ban tem, la ka long ban pule, la ka long ban ai, bad kumjuh Trai ban ïasam na ka ktien ka jong me. Don ryngkat Trai ïa nga u nongkren na me Trai. Ai ba kan long ka Trai ka jingkren kaba kyrsiew thiah, ka jingkren kaba pynkhih shait biang ïa ngi Trai kiwei kiwei pat, A Trai, kiba la ngap bad kiba la ïohthiah ha kane ka pyrthei. Don ryngkat Trai ïa nga u nongkren kumjuh ïa ki nongsngap, kin sngap da ki shkor kiba kynja mynsiem, A Trai. Ngam ki lah, A Trai, ban sngap ban pynleit ïa ka jingmut jingpyrkhat. Khnang ba ka ktien jong me kan rung ha ka dohnud ka jong ngi, bad kin ai jaka ym tang kata ba kan rung, hynrei kin pyndonkam ïa ka man la ka sngi ka jingim ka jong ngi, A Trai. Don ryngkat Trai ka por ba nang sah, nga aiti beit ka jinglong ba stad ka jong me naduh mynta haduh shibun shibun. Amen. Kaba ong ka mat pdeng kaba nga buh, kaba kwah ban ïasam pdeng jong phi ka dei shaphang ka jingïohthiah. Kaei kane ka jingïohthiah? Ka jingïohthiah ka don ar bynta ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Kawei ka jingïohthiah kaba ha ka kynja doh, bad ka jingïohthiah kaba ha ka kynja mynsiem. Ngan shu leit khyndiat ha ka jingïohthiah ba kynja doh. Kaei ka jingïohthiah ba kynja doh? Bun sien nga dei u briew ba shah samthiah bieit. Bad mynne ha ka jingïaseng kaba 10 baje, ha ka jingïaseng 10 baje ruh nga ïohthiah, nga samthiah. Hynrei ngam ailad namar nga sngewthuh ba nga dei ha jingïaseng. Nga dei ha kali, kiwei kiwei lehse nga la thiah. Hynrei nga dei ha jingïaseng te ka daw ngam kwah ban thiah. Nga dei u briew bun na pdeng ka jong ngi ruh lehse ki samla, ki parabangeit kiba don ha kane ka balang, bun na pdeng ka jong ngi kiba samthiah bad kiba ïohthiah. Hynrei shah ngan kren ha ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem. Ngan ym kren ha ka jingïohthiah kaba kynja doh, hynrei ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem. Ei, kane ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem, tang ïa ki khyndiat sngi nga don paralok ba nangne nga ïathuh kyrteng. Nga ong, nga twad jingmut, nga ong kaei ka jingtlot, namar nga kren ha ka jingïaseng samla. Kaei ka jingtlot kaba ki samla lehse ki kham tlot ha kane ka balang ka jong phi. Ki ong ïa nga ka dei ka jingbym wan bha sha ka jingïaseng. Haba nga peit pat mynta mynne, ïa ki samla ki ïa bun, nga sngew lyngngoh ïa kata. Hynrei nga ong ïa phi, don beit ha ka bynta ka jingim ka jong u briew, ha kano kano ka liang, lehse u khlaiñ ha kawei, u tlot ha kawei, u U ïohthiah beit ïa kaba kynja mynsiem, te kata ka daw nga kwah ban kren shaphang kane ka mat ban kren shaphang ka jingïohthiah. Ka jingïohthiah ka jong ngi ha kaba kynja mynsiem. Balei ngi ïohthiah? Phi tip, ngi ïohthiah namar u Soitan uba long u trai jong ki jingïohthiah ha kaba kynja mynsiem. Um kwah ïa ngi ki khun ka jong u ba ngin ïeng, um kwah ïa ngi ki khun ka jong U Blei ba ngin ïeng joit na ka jingthiah ka jong u. Hynrei u pynbiang ka jingthiah kaba biang na bynta ka jong ngi ki khun ka jong U Blei. Da kaei? U pynbiang, u shna da ka jingthiah kaba ngi lah ban thiah, u siang da ka jingthiah ïa ki jaiñ kiba rim. U pynthiah, u buh da ka sakhlieh kaba best, kaba biang. Bad u ai da ka blanket kaba biang. Bad haba ngi thiah ha ka jingthiah u Soitan, bunsien ngi ki khun U Blei ngim kwah shuh ban khie. Balei? Ka jingthiah ka jong u Soitan ka bang haduh katta katta. U Soitan u long ba shah, Soitan u long ba senti haduh katta katta. Hynrei shah ong ïa phi, ym don ka jingthiah ka jong u Soitan kaba kham bang lait na ka ïing ka jong U Trai. Ym don ka jingthiah ka jong u Soitan, u kwah ban tan ïa phi sha ka jingthiah. Lada ngi kloi ban kyndat noh ïa kita kiei kiei ba u Soitan u kwah ïa ngi ban ïohthiah. Ki samla ki don ha kane ka por, bad ïa ngi ruh ïa u. Kaei ka jingïohthiah kaba ha ka jingim ka jong phi man la ka sngi, bad ha kane ka balang? Ka jingïohthiah kaba ha ka balang kaba ngi don, lehse ha kane ruh ka balang, ka dei beit kawei kaba bun u wanrah ha kine ki por, kine ki sngi ba mynta. Ka dei ka social and technology, la kren shaphang kata, ka dei beit shaphang ka mobile, ka dei beit shaphang ka jingsngewbha pyrthei. Lehse ka dei shaphang ka jingmut kam. Lehse ha ka sngi U Blei ka baje ka la riew shisien. Hynrei kaei kaba u Soitan u kwah ïa ngi ban ïohthiah, u tan sha ka jingbrai pyrthei, la ka long ka phone, ka mobile, u tan sha ka jingmut kam, tang shu la 8 baje shisien, ka phone ka la dang battery, ka sdang ban shim, ka sdang ban lehkai. Shiphang ka la bang, shiphang la set sngewdung earphone na sha. Bad haba ngi la set, ngim ïohsngew shuh ïa ka baje kaba arsien. Balei? U Soitan u tan sha ka jingthiah ka jong u man ka por. U tan lyngba ka jingmut kam ha ka sngi U Blei kynthei. Ym dei kynthei, kynthei shynrang. Ha ka sngi U Blei shisha ngi dei ban wan sha ka jingshakri. Hynrei u Soitan u basnah. U ha ka sngi U Blei u pynmih shibun ki jaiñ. Ha ka sngi U Blei u pynmih shibun ki kam. U synsar u la ïaid sha ka kti jong phi. Balei? U Soitan u kwah beit ïa phi ba phin ym leit sha ka ïing ka jong U Blei ha ka sngi U Blei. Hynrei ba phin ïohthiah ha kine ki kam. Ka daw ka long, u Soitan u dei u tyllong, u trai jong ka jingsniew baroh. Lada phi sngap, phi ailad ïa u Soitan, un synshar ka jingim jong phi ha kawei ka sngi, ka jingïohthiah ka jong phi, phin ïohthiah bad phin ïap, phin ïap ha kaba kynja mynsiem. Bun bah ki samla kiba ha ka balang ka jong ka shnong bad satlak ka pyrthei ki ïohthiah ha ka jingsngewbha pyrthei. Kumne sngi mynta mynne la dep kren u shakri jong U Blei. Ïohthiah ha ka jingsngewbha pyrthei. Oh, ha ka sngi U Blei ngi da frame ïa ka program bad ki paralok, ngin leit shata shata. Bad kiba ha ïing ha sem ha ka sngi U Blei ngi da pynbeit ïa ka program, ngin leit kai ba ha ïing. Kata ka dei ka jingthiah u Soitan. Ha ka sngi U Blei ki mih shibun kiei kiei kiba ha kaba u Soitan u kwah beit ïa ka ban pynjot, ïa ka ban pynpra. Hynrei nga ong phi sngap kane ka janmiet mynta. Lada ngi kwah shisha shisha ban lait na kane ka jingïohthiah u Soitan, don ki lynti, don ka lynti Blei. Kumba ju tip U Blei jong ngi, U Blei ki jong ka nongrim, ong te nongrim. God, our God is God of principle. U Blei jong ngi, U Blei jong ka nongrim, un ym pynkheiñ, un ym kyrkieh, bad un ym die ruh ka nongrim ka jong. Lada ngi kwah ban lait shisha na kane ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem, don ka lynti ban lait. Wat pyrshang da ka bor briew, wat pyrshang sha ki pastor, sha ki tymmen san, sha ki nongïalam. Hooid, kaba bha, kaba dei. Hynrei tang kawei ngi leh. Lada ngi kwah shisha ban khie noh na ka jingïohthiah kaba ngi ïohthiah ha ka pyrthei, kaba nyngkong eh ka dei ba ngin leh da lade ïa lade ban kynduh bad ban ktah ïa U Jisu. Leh ban kynduh bad ban ktah ïa U Jisu. Ïa kane pynshong nongrim. Haba phi la sngew shaphang katu ka story, jingthmu shaphang ka khun u Jairus bad ka kynthei kaba pang khynnah. Mathaios phi la shem mynta. Ïa aïu kane ka story ïathuh ba une u Jairus u don kawei ka khun jong u. Bad kane ka khun jong u ka ïap. Ka ïap. Kaei kaba jia haba ka khun jong u Jairus ka ïap? Balei u Jairus u donkam ban wad ïa u Jisu haba ka khun jong u ka ïap? Phi tip balei? U Jairus u dei u briew jong ka jingngeit. U tip te, u ïohsngew shaphang Jisu. U Jisu u leh shibun ki kam ba, u Jisu u pynkhiah ïa kiba bam, u Jisu u pyndap ïa kiba thngan. Te ka daw, kat kata ka nam jong u Jisu, kat kata ka jingkhraw jong u Jisu, kane ka khun jong nga kaba la ïap, wat la ka la ïap, kan im pat. U ong, ha ka jingpyrkhat ka jong u. Te ka daw, wat la ka khun jong u la ïap. Hynrei u khlem ïeh ïa kaba ka ju ïap ha kaba ïapsah, u leit ban ïakynduh ïa u Jisu. Sngap ïa nga. Lada ngi ha ka balang kaba ngi don, ha Pamjri, ha ka Jebra, kaei kaba ngi ïohthiah, lada phi kwah ka jingïohthiah, kan shu ïohthiah bad ban ïap. Lada phi kwah ban khie pat, leit shisha shisha ban ïakynduh ïa u Jisu. Ym shu leit kai. U Jairus u da leit shisha naduh ba dohnud. U leit shisha ban ïakynduh ïa u Jisu. Jia aïu? Hadien ba u Jisu u la ïakynduh ïa u Jairus, u Jairus u la ïathuh ïa u Jisu, o ka khun ka jong nga ka la ïap, nga kwah ïa me ban peit ïa ka ïing jong nga. Jia aïu katba u Jisu u dang ïaid ban leit sha ka ïing u Jairus? Ha lynti u Jisu u ïakynduh ïa ka kynthei kaba pang snam. Ha lynti u Jisu u ïakynduh ïa ka kynthei kaba pang snam. Kane ka kynthei ruh ka khraw palat. Ka ong, lada nga shu ïoh tang ban ktah ïa ki jaiñ Jisu, ka jingpang jong nga kan koit. Ta ka daw ka ngeit skhem. Wat la 12 snem, nga ong ïa phi, kam long kaba kai, kam long shuh kaba shu mano mano ban ïoh ka jingpang 12 snem. Ngi teng teng ka jingpang tang shi taïew, shi taïew, o ngi la lynga, ngi la pisa. Katno tam kane ka kynthei 12 snem ka ïohthiah ka jingpang. Hynrei ka ngeit skhem, nga tang shu ïoh ban ktah ïa u Jisu. Kaei kaba mah bad u Jisu, nga tang shu ïoh ban ktah ïa ka jaiñ coat kaba u kup. Ka jingpang ka jong nga kan jam. Dei ta ka daw haba ka ïakynduh ïa u Jisu, ka ktah shisha ïa ka jaiñ coat ka jong u Jisu. Bad ha kata ka por ka bor ka la mih noh, ong ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u la ïohsngew ïa ka bor. Hadien kata u Jisu u ong, mano kita, mano uta ba ktah ïa nga, nga sngew ka bor. Ki Israel ki ong, no. Ki ong, me ong kumno? Mano ba ktah ïa me? Haba kat une u paidbah. Namar u Jisu u dei uba khraw. Kat shem u leit ki briew ki bud ïa u. U ong, ki Israel ki ong, kat une u paidbah uba bud ïa me, uba kwah ban kynduh ïa me. Lehse kum ki sing u kwah ban khublei kti ïa me. Me ong mano ba ktah? Jisu u ong, em, kata kam dei. Baroh ki ktah da kawei ka jingktah. Hynrei tang kane kawei ka briew ka ktah ïa ka jingktah kaba pher. Bad ka bor ka jong nga ka mih dei na kane ka jingktah jong kane ka kynthei kaba pang snam. Bad kaei kaba jia, kata ka kynthei ka la sngewlehrain, ka sngewthiang, ka sngew. U Jisu Khrist. Bad kane ka kynthei, u Jisu u ong, ka jingngeit ka jong pha ka la pynkhiah ïa pha. Ka jingngeit ka jong pha ka la pynkhiah. Pha ngeit tang ban shu ïoh ktah ïa ki jaiñ jong nga, phan khiah. Hooid, pha la khiah. Ta ka daw u Jisu, kane ka kynthei kaba pang ka mih snam, ka shu leit ban ktah u Jisu bad ka la khiah. Kaei kaba mah bad u Jisu? Sama. Kaei kaba mah bad u Jisu? Phi ïohthiah ha ka pyrthei la katno snem? Phi ïohthiah shi bnai, ar bnai? Phi ïohthiah ha kaba kumno ka rukom? Phi ïohthiah ha ka jingbrai, phi ïohthiah ha ka phone, phi ïohthiah ha ka jingsngewbha pyrthei, phi ïohthiah ban ym wan jingshakri lang, ka jingthiah u Soitan, phi sngewbha palat. Balei phim shu leit ban ktah ïa u Jisu? Lada phi leit shisha shisha ban ktah ïa u Jisu, phin sngew ba ka bor ka jong u Jisu ka wan. Bad phin long kiba shait bor, bad phin long kiba khlaiñ ban leh ïa ka kam ka jong u. Bad kane ka story ka dang ïaid shuh. Hadien ba ka dang ïa ka thei, ka la ïoh ïa ka jingkoit. Jisu u la leit biang bad u Jairus ha ka ïing, ka ïing, ka khun ka jong u Jairus ka la ïap. Hadien kane, u Jisu mar shu poi ha ka ïing jong u Jairus, u ïohi ba ki briew ki ïam sngewsih. U Jisu u don artylli ki jinglong, ïa kane ngi la ju tip ha ka jinglong Blei, ka jinglong briew. Mar shu peit lehse ka jinglong briew, u isynei palat ki briew ki ïam. U la isynei ki baroh kiba wan, kiba sngewlem. Hynrei haba u peit ka jinglong Blei u ong, lehse nga ong, kam lei lei, kan sa koit, kan sa ïap. Hadien ba u Jisu u poi ha kata ka ïing ka jong u Jairus, u shu ong ïa ki, to kynriah noh ma phi baroh, ka khynnah ka khlem ïap, ka khynnah ka khlem ïap, ka shu ïohthiah. Phi tip kata ka ktien ka la pynlong ïa kiba bun, kiba bun bah ki briew wan ba sngewlem ban ïap, ba kyndit, ba kin sngew ñiewbeiñ ïa kata ka ktien, nga ong. Bun bah ki rkhie, ong ka Baibl, ki rkhie beiñ ïa u Jisu. Hynrei u Jisu phi tip u ong kumno? Phi kiba rkhie beiñ, phi kiba ngeit, mih noh shabar. Namar ngam lah ban leh ïa ka kam bah bad ki briew kiba ngeit. Hadien ba baroh ki la mih pat, ki la mih noh shabar. Lehse nga la don tang u Jairus ha kata ka kamra, ka khun ka jong u Jairus, bad katto katne kiba ngeit. Bad hadien u Jisu u la rung ha kata ka kamra, to ka ktien jong U Blei, u Jisu u bat ïa ka kti jong kata ka khynnah. Bad kata ka khynnah ka la mih pat. Kata ka dei. Katno snem, katno ki briew ki la ong ïa phi, o ka balang Pamjri ka la ïap. O ka balang Pamjri ki samla kim don ïa ka lawei, ki la ïap. Bun kiba rkhie beiñ ïa phi. Bun ki pynjriew, ka samla ka pynjriew, ka samla ka jong, u baroh kumta kumta u shu ïoh thiah beit bad ka pyrthei. Hynrei shah noh ïa phi ïa kane kawei. Leit shisha ban ïakynduh Jisu. Haba phi leit ban ïakynduh Jisu, kawei ka sien Jisu u ong, ka balang pynjriew, balang ka jingïoh kam ïap, ka shu ïoh thiah, bad ka jingïoh thiah jong ka ka pynlong sha ka jingmihpat. Dei ta ka daw. Wat shah ïa ka balang ka jong, wat shah ïa ka balang ka jong U Khrist, wat shah ïa nga ïa phi ban shah rkhie beit ha ki briew kiba ym don ka jingïeit. Hynrei pyni sa, pyni ïa lade ba kito kiba rkhie beit, kiba rkhie ba u Jisu u ong ka shu ïoh thiah. Ha kawei ka sngi ki briew kiba rkhie beit ïa phi, kiba ong ka balang pynjriew ka la ïap, ka balang pynjriew ki shu ïoh thiah bad ki samla. Ha kawei ka sngi kin hap ban sngap jar. Namar ba u Jisu u wan ban kyrsiew ïa ka balang pynjriew bad ka burom ka jong U Trai kan ïeng. Ha kano ka bynta phi la thiah ïa phi la. Phi kwah shisha ban lait na kata ka jingïohthiah kaba la jer. Kaei ka problem, kaei ka jingeh kaba wanrah beit ïa phi sha ka jingïohthiah. La ka long ka jingïohthiah sngewbha bad ka pyrthei. La ka long ka jingïohthiah ka jingmih buaid. La ka long ka jingthiah, ka jingïohthiah ka jingbun kam. Ka jingïohthiah, la ka long ka jingïohthiah ka phone. Balei phi leh ïa kane kawei kaba leh Jairus? Leit seh ban ïakynduh ïa u Jisu. Leit ban ïakynduh ïa u Jisu. Ïalam sha ka ïing jong phi. Kaba mut leit ban duwai shisha ïa u Trai. La ka long ha ka kamra ka jong phi, la ka long ha ka ïing ka sem ka jong phi, baroh shi ïing kata la biang. Bad phi ïohi, lada ka ïing ka jong phi ka ïohthiah, kan sa im pat. Lada ka balang ka jong phi ka ïohthiah, kan sa khie pat. Ka don kawei ka story ka jingïathuhkhana. Bad kane ka jingïathuhkhana, lehse ngi la ïohsngew na ka por sha por. Kane ka jingïathuhkhana ka long kumne. Ba shisien, lada lehse ka jingïathuh, ka jingïa competition, kane ka dei ka jingïakop mareh hapdeng ka skei bad ka rka. Jia ïa u, ki la ïa pynbeit, la ïakop ban mareh. Ka rka na ka jong ka bor kam treh ka tieng. Hynrei ka skei ba ka sngewkhlaiñ ïa lade, nga te ïa beit, ka rka ka mynsiem hadien ka kohnguh. Da ki la ïa mareh, ïa mareh. Jia ïa u ha kawei ka jaka. Ki poi ha kawei ka jaka. Ha kaba don uwei u dieng uba itynnad, u dieng uba heh, o ki sla ka jong u ki bun. Ka wanrah jingtngen ïa kata ka jaka. Kaba don ha khyndew. Lehse ka tngit, ka dum, o kata ka skei, o ka jingbeh pyngngad ka lyer. Ka skei ka peit shadien. Shaduh kata ka rka, kata ruh ka poi. Shaduh kata ka rka, kata ruh ka poi. Nga la mareh ïa u mane ruh ka poi. O ngan thiah shuwa hangne ka dawan ka rka. Nga la mareh ïa sa sien ngan jop ma nga. Hynrei kaei kaba jia? Ka skei, ka jingsarong jong nga, ka thiah. Bad haba ka thiah, ka kut haba ka thiah, ka da ïohthiah. Bad haba ka ïohthiah, jia ïa. Ynda ka la kyndit na ka jingïohthiah jong ka. Ka peit shane shatai, wow, kumne. Jia ïa u, shaei ka rka. Ka peit shadien, kam ïohi, ka peit shakhmat, kam ïohi. Hangta ka la sdang wan ka jingbabe. Da ka mareh thop shi thop shakhmat, kan beh ka rka, hynrei long leh dei. Namar na kliar lum shuwa ban hiar ban poi sha ka thong. Ka ïohi, ka thiah ka rka sa tang shi kam ka la poi. Nangta ka la phet ïa lem ïa lade shadien. Kam nud shuh ban tur sha ba don ka rka. Namar ka jingïohthiah jong ka ka pynlong, ka ïohthiah sa haduh ba ka jingjot, ka jingsniew, ka jingïap ka long. Kaei kaba nga wan, kaei kaba nga wan. Ïa phi samla ha kane ka daw. Ïoh phi ong ba, o ka pyrthei ka slem palat ban wai. O ka pyrthei bun, dang bun palat ka bor ka jinglong samla ka dang sngewkhlaiñ. Ka jinglong samla ka dang eh, o ka dang bun ka por ïa nga, ngan shakri ïa U Trai, ngan shakri tang la heh, la kham tymmen, kam pher kata. Phi pyrkhat nga dang khlaiñ, ka jinglong samla ka dei ka jinglong mat pdeng jong phi, ka dang khlaiñ. Ïoh phi ong nga dang khlaiñ, ki kti ki kjat mynta, ngan sa shakri pat ïa U Trai hadien 20 plus, 25. Ngan sa shakri ïa U Trai hadien 30. Wat nang kum ka skei. Katba phi dang mareh ïa ka jingmareh ka kynja mynsiem. Wat sangeh mareh, mareh beit man ka sngi. Wat la ki ïohi ïa kiwei ba ki wan hadien, hynrei wat koh, wat sarong. Ïaid beit shaphrang bad U Trai man ka sngi. Wat hapdeng ka jingeh ka jingeh, wat hapdeng ka jingthiah u Soitan, wat hapdeng ka jingsngewbha u Soitan u buh ha khmat ka jong phi. Wat leit ban ïohthiah, to mareh beit sha hangta kam jong U Trai. Bad ha kawei ka sngi, ynda U Trai u wan ban shaw ïa ka balang, ïa nga bad ïa phi, phi dei ba la don lypa ha ka hima ka jong phi. Bad ha kawei ka sngi haba U Trai u la ai ka bainong pansngiat ksiar, Phi dei ba la ïoh ban phong ïa kata. Phim kwah ban mareh sha ka jingmareh phong ïa kata. Haba phi shu kwah ban thiah sah ïa ka pyrthei. Ka pyrthei ka don shibun ki offer. Don shibun ki jingtyrwa, ka na kawei ka por sha kawei ka por. Hato phi shu kwah ban shong ha ka jingbha pyrthei? Phi shu kwah ban shong ha ka jingïohthiah pyrthei? Ka jingïohthiah kan sa pynïap ïa phi suki suki. Lehse phim sngewthuh mynta, hynrei suki suki kan bah ïa phi na pop. Mar kawei ka sngi phi dang lah shuh syndon ban khie. Ka jingïap kan wan lap nadien. Nadien. Wat shah ba ka ïa ka basniew kan wan nadien jong phi. Hynrei shuwa ka basniew kan wan, kan wan khmat, namar da ka wan khmat ngi la long ready ban ïaleh. Hynrei da ka wan nadien kan wan tynrah, kan wan dung nadien. Ka long ka jingma kaba khraw. Samla ka don ka balang ba ïa ngi. Ym dei tang samla, ki rangbah baroh. Hato ngi shu kut ban thiah sah ha ka pyrthei? Ka pyrthei kaba sniew, ka pyrthei kaba dap ki jingïaleh, ka pyrthei kaba eh, kaba ïa nang jam sha uwei u snem, uwei u snem sha uwei u snem, ïa ka pyrthei kaba sniew, sniew. Kaba ïa nang leit sha kawei ka jaka, sha kawei ka jaka. Mynshuwa ki nga dang kynmaw. Mynshuwa ha ki, let's say, 2000 snem shapoh, ka jingsniew ka pat la bun than naduh kane kane. Let's say, ki mei pa jong ngi ki ju ïathuh khnang. Ka jingsniew kam da roi haduh kane kane. Ki briew mynshuwa lada kynduh para briew ha ka jaka kynjah ki shngaiñ. Namar ki sngew ïa kynduh para briew. Hynrei mynta lada phi kynduh para briew ha kaba kynjah phin bien phin phet balei? Ka pyrthei ka la nang ngam, ka nang ngam. Hynrei kumba ong te, wat la ka pyrthei ka nang sniew, ka nang sniew. Wat la ka pyrthei ka nang ngam, nang ngam. Hynrei ma ngi ki khun ka jong U Trai ngin pyni ïa ka jingshai. Wat shah ba ka pyrthei kan rit ba kan pon. Wat shah ba kaba sniew kan wan. Hynrei shuwa ba kaba sniew kan wan, sngew shuwa ba ka sngi ba khynduh kan wan, ai ngin long kiba tyngeh, ngin ïoh ban phong ïa ka ban siat jong U Trai. To ngan nang peit por ka bynta kaba kumno phi lah, kumno phi lah ban lait na ka jingïohthiah ka dei. Leit ban ïakynduh.